Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, kumba ngi la pyntip ha kine ki sngi ba la dep halor kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa ka tarik, na ka daw jong ki nongdie tiket jong ngi kim shym la wan ban submit ïa ki tiket kiba la die. Hooid, ngim tip ki la die ne kim pat die ruh, hynrei ki shu shijah noh, kim wan shuh ban submit bad ngi, ngi la kheiñ ïa kine ki briew kiba sniew kiba pynjot ïa ka society jong ngi. Te hamar mynnin ngi la pyntip ha ki kot khubor, ha ki news bapher bapher. Te la don uwei uba la wan mih mynne mynstep, la wan ïathuh ïa kaei kaba u la jah. Hynrei ïa kum kine ki briew ngim shaniah da lei lei ruh em ba ki ong ba ki la ai daw da kumne kumtai. La wan uwei na pdeng kiba jah, hooid bun ngut. Hynrei ïa mynta hi ngam ïathuh ïa ka kyrteng jong i, ngam share ïa ka dur jong i, namar ba ngim pat tip thikna hato u dei u briew uba bha ne uba sniew. Hynrei ïa mynta nga shu ïathuh ïa phi ba hooid don bun bah ki briew lane ki nongdie tiket jong ngi kiba la shet kylla ïa ngi haduh ba kim wan shuh ban wan submit tang ïa ki book. Ki shu jah beit bad book bad tiket, ka mut bad briew bad tiket. Te sa ïa pisa lei ki la die lei ki la bam, la dep sngewthuh lypa. Hynrei ngi la pynmih khubor kumto, mynne la wan uwei uba jah. Te la wan ban pan map, la wan ban text hapoh WhatsApp, hynrei hamar khmat pat um pat wan mih. Te ha ïa mynta hi ngim pat share ïa ka dur, ngim pat share ïa kiei kiei ïa ka kyrteng jong i, namar ba ngim pat ïakynduh markhmat. Hynrei ïa kum kine ki briew hi ngi kheiñ beit ki briew kiba sniew, ngi kheiñ beit ki briew kiba pynjot ïa ka society jong ngi, kin sa ngat beit ha ka aiñ, namar kat kane ka jingeh, kat kane ka jingpynjah burom ïa ka society jong ngi, ki wan mih sa mynta last minute namar ba ngi la ai ha ki khubor lane ki news YouTube channel bapher bapher. Te mynta nga ïathuh ïa phi la don iwei iba la wan surrender, iwei wan mih pyrthei ba la dep bam lane la dep die ïa ki tiket jong ngi, hynrei i dang wan mynta hadien ba ngi la pynsangeh noh syndon namar ba i jah. Te nga kyrmen paralok sngewbha wat sngew ei ei, map ïa ngi namar hooid ngi ba ngi bakla nyngkong. Hooid haba ki wan ban pan hi ban pyndie ïa ki tiket jong ngi, te ngi ai namar ngi ruh ngi ai bylla ïa ki, ki ruh kin ïarap ban pyndie bha ïa ngi khnang ba ngi ruh ngin ïaid bha ki tiket, ma ki ruh kin ïoh bylla. Hynrei mynta pat ki shet pynban ïa ngi kumne, te mynta kine kiba shet kylla ïa ngi kin sa ngat beit ha ka jingeh kumba mad ma ngi ki nongpynïaid. Kat kane ka jingjah burom, kat kane ka jingshah thad kana, kat kane ka jingym ïoh shuh ka jingshaniah na ki paidbah ïa kane ka society jong ngi. Ngi thmu ïa kaba bha, hynrei mynta la poi sha ka jingsniew, mynta la poi sha ka jingjot, mynta la poi sha ka jingjah burom, khamtam ïa kaei kaba ngi thmu ïa kaba bha. Hynrei nga kyrmen ba phi ki paralok lane ki paidbah kiba thied ïa kane ka tiket jong ngi, phin ïaishah bad ngi, phin sngewthuh ïa kaei kaba ngi shem jingeh. Namar ba ngim kwah ba ngin poi sha ka jingsniew bad ngim kwah hi ruh ban bam ei ïa ka pisa jong ki paidbah, ngim kwah hi ruh ban thok ïa ki paidbah. Hynrei ngi thmu ïa kane kaba bha, namta kaba bha, ym kaba sniew. Te nga kyrmen hooid phim shaniah shuh ïa ngi namar ba la jan arsien la dep pynkynriah, lai sien mynta, ka mut ka long kaei kaei kaba la pynartatien ïa phi. Hynrei kiei kiei baroh kine ki jingpynkhreh jong ngi hi, ngi mad ïa kine ki jingeh ha kaba ki don ki briew kiba shim kabu. Te ïa mynta hi ngim thad, ngim pyntip ïa ki kyrteng jong kine kiba la jah, ïoh ba dei shisha ïa kaei kaba ki ai daw, hynrei kumba ki leh katne ka mut nga kheiñ beit ki briew kiba sniew. Balei ki jah? Naduh mynno ngi la ai tiket ki jah, i wan mih pyrthei tang mynta ba ngi la ai news. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ïa ngi, hynrei ngin sa ïaleh ban pynshai kat la kat ïa phi ki paidbah, khamtam ïa kine ki briew kiba leh sniew ïa ngi, ngin ym map da lei lei. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Ïa mynta hi ngi lap dang tang uwei, don bun kiba leh sniew ïa ngi. Hynrei mynta ngi lap sa tang uwei ba wan mih hi mynne mynstep, wan text ha WhatsApp, um wan mih re markhmat bad ngi. Te tang kata, khublei shibun, ngin sa nang pyntip shuh shuh ïa kaei kaba ka society ka shem jingeh halor kane ka jingpynsangeh ïa kane ka lucky draw mynta ka sngi. Bad kito kiba shait phone ïa nga lane ïa ngi, sngewbha shu text hapoh WhatsApp lane ha message mo. Namar phi da phone, ni kiba bun palat kiba wan phone, ngim lah shuh ban pick. Ni la palat shisha te ki jingbun jong kiba wan phone. Te ba ïoh phi try shano balei phim shim ïa ka phone, te ka bha phin shu text message lane WhatsApp, khnang ba phin tip kham bniah halor kane ka kam jong ngi. Te khamtam lashai ka sngi U Blei, ngim pik da phi da wan phone ruh, bha shu text mo, khublei shibun.